kabasuk kabakmen bat kabadap jingkerku ya phi baro ngai khuble I ya phi ki para bangai bat ki paralok ki be I ki jonga haka kerteng kabathiang tam bat kabadon bartam ka jong trai bat unang penim jengi ucis kres haka ni ka step tongin ya leit ban ya puson ba ban sha skor ya ka jing sisa na ka ktin ka jong blei bat ka phang pedeng ka bangalapu haka ni ka puar ka long ngan om pelaj yami lemda melak dakerku yanga ngan om pelaj yami lemda melakerku ken yanga ya ka bangala seng nong rem naka kitab Genesis life arkel nong kadkhot ka ba arhon riu ki kentin ki bong kumni baduta ulaong tu pelaj no yanga nabakan sasai berngut hinrei ulayatu ngan om pelaj no ngan om pelaj yami lemda melakerku ken yanga bonsin kibriu ki juran dino ni kertian dino ni ki ju sentuj no naka jing em ko jongki kila bandai haka jing puli ni haka kam ka bakitrei ni haka jinglong jing em ka ba man lakasngi kani ka jujia ru haka jing em kom ki kristan haka dika jing yai lenti pilgrim jong ki bangai bat bonsin ki ju ino siteng lenti bat ki aidau ki babun ba ha ki babun ba kaba kila banjer laga dei haka jing em kaba dap da ka jing duhai ni haka jing em kaba pulei ka tien ko jumlei ni haka jing slok badu blei haka jing senglang ru nangta ni yo iru bun ki khna puli lan ki khna samla ki ju aidau bakimla ban poi haka kerdan ki bakham chalon lan kham sejrong namar dei naka dau jong ka jing duk hayinga sem nrei ka jing sisa ka dei bangim tre ban tre hitom haka jing em ka jongi kumta wat sya baki wei ki bor kin penthami lan kin penja penjat lentino ya kata ka jingej ka ba fidon ha ublei ban ya ka jing thmu ka ba fidon ka ba ublei ulatmu lupa na ka benta ha ka jing em ka jungi kani ka benta na ka tin ublei ka bangla seng nongrem ka dei ka tu ka jingjia ka wala ya thu ba u Jacob ulaya khon bat ulaya lempan badu angel jong blei ha ka jaka ka ba kentang ka bla ai kerteng ka pinial ka ba don hasiliang ka wa du jabok laya thu bau Jacob ulaki joj hakata kamit ulasiem yala kitanga kisakri bat ki khon senrang barok khadwengot bat ulaya lam banya sahiliang ka kriang iwadu jabok nangta ulasiem ru yaki ki baro kat ki baudon bat ulapha sahiliang kata kawadu hinrei yala de ulanang yai sa marwei ban uwei ubriu ubalaya le ya u hadu bandasai berngun bat uta udei u angel jong ublei bat hakata ka jingale barok simin hapdeng u Jacob bat u angel jong ublei hadu bandasai berngut uni u angel ulayoi ba umla ban job ya u Jacob kumta ulakta ya u tolong mat ing ka skep ka jong u Jacob bat hakata ka jingakun la ya thu balakhen klia u tolong kamat ing ka skep ke jong u Jacob wala kataru pelaj ya uta u angel te uta u angel ulaong ya u Jacob tu pelaj no yanga nabakan sacai berngun hindrai la thu ba u Jacob ulabat triang klem pelaj bat laong ru ya bat ulaong ru ya uta u angel ngan om pelaj yami lemda medaker ku ken yanga bat dei hakata ka jingale bat ka jinga khun hapdeng jong angel jong ublei lembadu Jacob ulayo ya ka kerteng ka bathmai ya ka ba uta u angel ublei ulai ya u na ka kerteng Jacob sya u Israel na u Jacob u bathok u basyukor banyo ya ka jingar ku kum ukhun nengkong na la men sya ka kerteng Israel ublayo kabor kumusim na ublei bat ula job ru hakani ka stem kani ka khubor ka don ban khot yangi ban khot yanga ubakren hakani ka por ban long kum u Jacob ban duai bat ban ong yoblei ngan om pelaj no yami lemda mekerku yanga prabangai i don nableng jongi ki paralong ki parajor ki khon ki bala yelempan bat ka jingpang ka jingstom ka bala bat slam ba yapi bat pila thaj bandi dawai pila thaj ban sumar bat pila don ru ha ka jingno mensim bat pila klet no wat ban im ka tu ka jing im ka jubang ban duai namar ka jingpang ka jingstom hakani ka step ka jingkhot
khot kalong tuken mau yo Jacob ublay khon bat ublay lempan badu angel ublay ban ong ngan pelaj no yami atrai lem dame kerku yanga ngan pelaj no yami lem dame penkia pura yanga ngan pelaj no yami hendrei ngan yai khot kerpat yami compare jiakat bajia ngan yai ro yami namar ngatip biang ba me melong ublay ubai yanga bat metip ru nadu ka kepo ka kemi ka jonga kani kalong kani ka jingpang ka dei ban pau ya ka burom bat ka bor ka jome nang ta prabangai bi lada don na preng jong pi ki badu ki bladu jing kermen ha ka jing em ko jong pi bat ki basngau ka mentoi shu ban em to ken mau ya ka jing jia siapang u Jacob u boleh khun da ka hok bandem ban kerpat ban pan ya ka jing kerku no boleh badula yo ya kata ka jing kerku badula ai kerteng ru ya kata ka jaka ka ba u ya khun badu angel ka pinial ka bamun nabang la yo blay markman bat ya kamensim jonga la pelai impotent tu blay un kerku ya pi lengba ka jing em ka basyania bat ka ba aitilun bat ka ba bat scam ya ka kerteng ka jong utrai jisu ha ka jing em ka jong pi bat pin ya yo ya chaprang bat yo iru ya ka bor ka jong blay kumbu yo ujakom ya kumbuyo Jacob ya ublay markman badu ublay pelaj im ya ka mensim ke jong pi nakata ka jingdu jingkermen ka siti ka jong apostle Paul seki kolosai kal nong ka benengkong ka dekhot ka ba arpunyau ka ongkum ni ha ki ba ublay iman ban pentim kat no kalong ka jingken reispa ka burom ka ni ka jing mayan ha pedeng ki gentil ka balong ublay kabalong ukris hapi kajing kemen kaburom prabangai bi ladadon ru na preng jongi kilong kemi kilong pak ki bai kajengi ki ladon ki khon ki baya ngai no play ladadon na preng jongi ki badon ya ki khon samla ki basya te sya khum ha kajing di penbuan bat udrox pilas ngau si khuslai baki khon jong pi ki badai banlong ki jing kerku ya kajing kasem bat ki nong yarap ki jong fi ndai la kelalong penban ki nong penjenjar ya kamet bat kamensim ko jong pi ka singkli ka kelalong ka jaka ban pediang ya ki umat asngausi ko jong pi ndai ngakot ya pi da ka jing e ba pin nom sya job no hakani ka jing ya khun ka jong pi ha ka jing em ko jong pi yai duai bat yai dem diap ha ka jing duai ko jong pi kam don ka rehabilitation center ka ba kham krau ban ya ka bor jong ka jing duai bat ya ki kamba ke jong ublay ka tin ublay ka ong ka kerteng utrai ka long ka kut paskem ubahok upet siaka bat uskem ong ki problem khat pra kal nong kat kon ka basipau utrai jisu ukular yang ikum ni tika ka ru ka ba finpan ha ka kerteng ka jonga ka tangan le bon yo pendon burom yo ukpa ha ukun yo anis khat sao khat lai kat kon nang ta habangi pai siaka ni ka khubor prabangi bi ha ka ni ka step kam ta ngadon ban ong bat banya slok yangi compare na pedeng jongi ngimat ya kajing ya tra kajing terha hakani ka eryong ki babunjat hakajing em ko jingi ka bangia kendu la kalong ka jingpang islam la kalong ka jingduk ka jingdu la kalong ka jing du jingkremen la kalong ka jing sya leben ne sya iben ne kinu ki benta tungin ong ku bohong ucekom ngan pelaj no yami lemda mekerku yanga tungiru ai bahakan ni kapor hapedeng jokan ka jing lenti ko jingi hapedeng jokan ka jing kendu ko jingi hapedeng jokan ka jing le ko jingi ngin ong yo blay lemda mekerku yanga ablay ngan pelaj no yami kum ki banget ki jong blay ka don kam kalong ngin bat scam ya une ublay jongi haka jing em ko jingi ban ngin ong uni ublay ujongi bangin pelaj no yami lemda mekerku yang abat yangi hakani ka step dongin ya lej haka jing duai ka bajar-jar ko jingi siwa bangin lej sikikam kiduk ko jingi ngin lej jar-jar haka jing duai kum ujokop haka donut ko jingi ka bangit scam ban ong lemda mekerku ya ka jing em ko jinga ngan pelaj no yami lemda mekerku ya ka ying ka sem ko jinga ngan pelaj no yami lemda mekerku
ya ki mi ki pa ke jonga ngan om pelai no ya mi lem na melkerku ya ki para bat ki men ke jonga ngan om pelai no ya mi lem na melkerku ya ka balang ke jonga ngan om pelai no ya mi lem na melkerku ya ka snong ke jonga ngan om pelai no ya mi lem na melkerku ya ka ri bat ke jaj ben riu ke jonga ngan om pelai no ya mi lem da melkerku ya ki baduk ki bakadu ngan om pelai no ya mi lem na melkerku bat pen kia ya ki bapang bat ki besitom ngan om pelai no ya mi lada mem kerku ya ki pramesim ki bakodor ki mempat pediang ya mi ngan om pelai no namar ki don kam ya ka jing pen em ke jong mi atrai lemda me kerku bat pelai ya ki bachate kya kum ha ka jing di bapen buan bat ki we ki jing len bas niu ngan om pelai no ya mi trai namar ngi don kam ya mi namar daga buram ke jong pelai amen dong ini alai ho pelai hakiduai kerahan ngadam hakmat ke jeme leng baju ke step ku kerahan siwa bangini ha siap perang ngadon kam ya ka jing kerku ke jeme ngadon kam ya ka jing alam ke jeme lem dam lekerku ku kerahan nginam la atrai ban ya siap perang trai ngidon kam ya ka bor ke jeme ngidon kam ya ka jing kerku ke jeme trai ku memekerku yo cukup kerku lem ru yangi ki jakom ki bakanja mensim ku kerahan kerku lem ya ki khun ki jeme ki mahat ya ka jing ale ha ka jing im ke ki kerkulem yaki bang ki basitom bat ki we ru yakini barok ngadam ngadapan hak tengjong trai na padem jung Jesus amen.